Halo, halo Perlok. Halo my friend, my Perlok di tengah. Halo, sa Shisin biang ngawan biang Shafi. Hadin gitu ka live ka ba ngila le. Aki singi badab. Te ngawan biang mentah sa fi kung Perlok. Hakini ki singi nga yo ka comments na ki Perlok na persyang ban reply ki namar ki keli ka lada i hangni idon i ba marthong ma i marthong i ba komen ya katu ka copyright jong ka video jong i ngala persang ban komen i ngala persang ban batai i tang ba ngan chuya chat ngan chuya text imat ka semjing e tinga ka channel ka jong i ong bagaran ka problem ka copyright te ka copyright hi kejingwan banle monetization nya ki channel teka sem jenge ba sisin baladan ka monetization ka copyright ma ka por bangile monetization kum tu ka sem jenge channel te pihak check na ka tu ka YouTube studio ngala persang ban message i ban batai player Pogo Free Fire hello friend विपुल नेचर ब्लॉग दादा अभी मैं आया लाइव में आप कहाँ हो बिल्कुल विपुल दादा नेचर ब्लॉग है वो हमारा दोस्त है और हमारा दोस्त है ये नेचर की ब्लॉग है जो भी चीज़ का आइटम मतलब नेचर के बारे में ये लाइव करता हूँ तो उसका भी चैनल में जाके सब्सक्राइब कर सकता है लेको तो पाला हाय कुमनो गेlang borok khoj mah te ngamut ban batai ka to ka wei mo ka problem ngala tho ka message tang bang send imat kadan ka server problem nagada ka server problem mala ban send ka message jong i lada itu iba messages marthong la in ni wan ha live yu i aku awan batai i nomor ba kiko dawan copyright nomor bon ba ngi kum ki youtubers ba Olning blog. Good evening sir, good evening Efiru. Bipul nature blog is from Kolkata. Friend ये Kolkata ide na Kolkata है di perlog jonga yang ngan bataya ka yu mangan penkut suai ka tu ka subject jong i ngakwa ba ini meters marthong in one ka live mar kenang bang yo ban batai i namar ba ngala persang ban batai ya ka yu to le se kan long ya baro ro ki ba dang le ya ka YouTube channel ki dan ki ba ngat ki problem ki ba e ba khamtam kumban monetize ka last option na ba phila yo ya ka 6000 subscriber bat ka 1000 watch hour you need to be monetized. Linkster Kharjana, thank you for your thumb ups. Te hadin ba philayo kita ka da phia ding ba ka apps ka YouTube Studio YT Studio ma te phila ban yai nang tu sa page igitu ki option la phila cross ya ka 6000 subscriber bat ka 1000 watch hour te phila la ban monetize haba phila la ban te phila le yang tu tambah ka jenge ka long kumne nomor bon ba ki video ki long copyright
ladadon ki video ki balong copyright te ka semjinge bhan mar ka YouTube hi ka views long ka views mo ka ndala le gitu ki you tidak apply monetization ladadon ka kemus KS link do kemus serban site connect ini kata ka site connect kalau ngagono ba KS link do ngam da tu hamo te phi batai khndiat sepang kita ki site connect try la ban ya you mo try channel kono filong ngabiang ma ngabiang ngalong kembalong i kemba filong lem phi situ ke ka jing bit jing biang i ka climate ka jing pang ngam dan ngalong biang i kumni kumangalong te nomor ba i ba metes marthong imdan te ngene kumno mangan batai ru angni tong le se in sampai jikene video ngan saong ru ya i ba in sampai jaka live nomor ngam batai ling ba kani ya baro le se don na pedang jong phiru ki blamat ikene ki jing nomor lada wan ka copyright i ningkong saban bangin le ka monetization ngin apply ka monetization ngide ban delete no ikito ki video ki balong copyright you have check nomor sisin bangi sim hi ki video lada de ki jingruai lada ki no te kawan be ka copyright marbon ki channel hai papa am Sania nongri sukawat ini di log jonga ma ikun jonga i comment ma hai papa am Sania ikun jonga ide Isania te ilog jonga ide nongri sukurba bat ngadon so we kun senrang ude u Manuel Farkos kurba dangrit menta wa balain ba te ilog jonga ngatrai ila pej lemnya kalai jonga namar biki ko abon hi namar ngadon senjenga inaki te lelei ngadan hang ni ngan hapen pau ba ngames ba ya pisa berkhaj ngames ya phi nongri sukurba my loving wife ya Isania te ngasuku aban ong ya i ba ong Isania ban kra kon ba te yo manuru ba udang rit udang nang tang bantho ban pule te ong i ba untho undro mo kan ba ko an mar udan interest ni subut bait nomor ba da i ba kra kot ki Isania set ko wangan tho te ula persang hi te ya iru toh saya bam jadang keluar meklai silong hai meklai silong kumno ngabiang kumni ngaba silong hai firu tika ngan continue ka tu ma ko ai kalong ka ba dan kam ba kibamat ya ka problem kadai be jakane ka monetization marbon teng tengi upload di video teng tengi sim ki jingruai khamtam ada ki jingruai la ki kham yo copyright hi sim ki jingruai la ne ki no ki music ki bare na po ki we ki channel la bande jong ka na ki jingruai phareng na ki jingruai hindi te ki sai long be kata kom te ban sim ya ki jingruai na ki we ka long sisin ba ka no ka content ka bala rung po YouTube la review upload ti kan wan wit ka copyright ngakwa ba banong ba kabahaba namyale copyright ECM I also want to sing but how pila banyarap ne pi lela namyanga ba ECM jing sisa nga don hi ga jingmut bat ka jingkwa ga jingtrang banyarap mo magawe kalong bangadon sejengai mo sa bar ngadon sebo bopal menta ngamla banle ye te rapiu te sa ngasa bu ye ka email jonga po kani ka description jong kani ka live te fi sa kontak po email ngan saya keren bat pi ngan saya share phone number tang po ka email ngan saya ngasa batai le me fi kumno fi ngasa pensayo hi gilat la da fidei ki ba ya jan
kadang apoi silong yang sayo ban ya le kita gi ai berkat ka bede bat ka sengying saya rap epi ke sling do ngamot ban ong misal ban sa absen number ka absen number kamdan ka kamdai ka jing mo absen hadin ba phila biang ba gitu ban le monetize hadin ba phila le monetize ka absen kamot kaya link bat katu ka la phile ka absen phimdei ban le bat ka nogo ka email ka di ban long ka ju da phila ada bi ka monetization kan dan bet ka option ba phin hap le monetize da phile monetize le be hang to ka AdSense account AdSense kum to phi le na po Google ne phile na po you te mut phin pendap be into kindon ki requirement phila ban pendap ya ki phin kin pan ke email jong phi kin pan ka you kum to da filling we direct kum to te ka sub ba hoj ba isim na sabu ya ka email jonga po yuma hoj to tongin saya kandu nomor ngas nguthu ba phiru phide nong ruai imat mo ket kum jing trang la pule ka ngas nguthu ka jing ong jong phi ngas nguthu ba phide u nong ruai te ngin sekandu nomor men suang aset bu igini ki singing competition ngasat pelek kini online singing competition la page channel jonga la khamrim imat la kumba sansnem mensua kadon kama pelek taki bun bagi perlok ki balai yo benta bila yu ngala le bahaya ki ngala hadin bagi la job jaga competition ngala le ba kin group kum tu kan hadin bangala silek yaki te kiwan di perlok ngasuk tenat bahan tu por te le komta ye le ban ignore na kini ki copyright music siapa pin apply ke monetization pin ban remove suai kini ki jingruai ki ba fisim na wai khamtam mo fisim kano ke jingruai jongno te kito le se kin ai copyright kimot kanwan kadon ka copyright claim bat ka copyright strike te la dawan ka copyright strike te kalong khamsem jing e bha ada ka wan tang ka copyright claim kumot kadang suk ma tur kadon ka option pure ka copyright claim phila ban kam hitang balong phimla pat ban yo ya ka yu ki ni channel ki bala monetize kuntu kim yo ye na kini sin baglawan ka copyright jongno te sule komta nai persang de ban ya kopi jing ruai jong ki breu le ban sna ki content ki belong contents la jong nomor le file de ki contents la jong kumot kam don jing e te persang ban ya le komta nomor ba kani ke dangi phai dangi page ya kani ke jing e jong ki breu bun sen ki sat mat jing e be jani ka ki upload ki video ki le YouTube itu mah ki kwa ki jingruai om dai tang sa ri khasi jongi sini sada kharu gidan ki perlok ki bangala amat ki bangala sat batai ki tengah sa ong ma pi ki ruai to ki menang ban thau jingruai ki su upload ki jingruai nomor mata ki free ki ni ki soundtrack ki ruai kum tu ka sound jongki ki ruai ki edit kum tu te ki upload na tendala dei ka por to ki video tekin page maka views kin yo ka watch hour kin yo te ka subscribe kin yo nre ndala dai ha ka por bakin hap monetize ya ki channel jong ki pat ka YouTube te kam sha nomor ki copy ke jong ki wei te ka sem tenge no ta kan le ba ka fair use bai pen ka babahale ka long ba pen mi bai de kini ki contents la jong pen mi de ki contents la jong mot ka khamba te khamtam kat kum jing batai jong ka YouTube le ki ong ba le be man pen i ka dor khmat kadon ka kum kata ka community guideline jong ka YouTube ro gidon kadon hi kum ta ba pin happen i ka dor khmat jong phi namara por ba reviews lakim ada kim yu i ka dor ya ka khmat jong ki te ka YouTube kan kamla re ban ai kan declare kan yu ya ka monetization kan sem jing ya no ta
da phile be tang ki content ki bre jong la jong ro kala long save ba kata benta te don we perlok jong ale uba ya yu tarunga wi yang namanya don lang ya tre lang tu persang wa ban le channel ban tu tu nang ruai di nong ruai hindi tu marngar ngadon ka ngadeng part of the band se tem ing se tem tu lagi party tu lagi konser tu ni saja yu de u singer tu kwa hi ban ruai ban yu tong ba kadon kampat ba rapi le apo man pelaj apo social media apo YouTube khamtam pinong ba nang ni ngan kamai na kitu gi bala yu ta gambhar athrai barokhat ki wele itu channel ki sutho yota kanwan ba ge jinge por bangile monetization te athrai baro mentang ya busy mah banyak page YouTube banyak page banyak page sonom banyak page yu ngatrai naya yu than dari ki kena ki berang pule ngakar pat ki pin concentrate ki jing pule naika concentrate than gitu ki social media ki bangi i mentab ki mi tangki sonom itu nai concentrate than ni kita ya page ya le ban page ki jing hikai ki bubun ma sajizin kublai ba rolling blog ke phiru kublai bat senang kiu ga channel ke jong phi yale ban minat hakani ka YouTube abang page ngate ngam juyo ada ban upload video nomor ngabun kamba tinga sa busy be kam teng jan miet yu tu ngasa yo por kumni ban song aperkat sakumno ban lek bam la shai ap khidang step ap lek exercise kumtu te yo por ban ya yuma teng tang ladon kino ki badan kam hi ngasat mi namar ba teng ban supai ru ngamla ada ban perkat tang halade mo hab ya batai lang hab ya ajing mot lem hi lu lagi pergi ki chan ki yu teng ki ya mi ki ba teng ki alam baklano yang ki pai ba mo teng cha tre be we le ne hang no dan bai hot motorization channel ngasat page bahag channel jong phi te phiru kublai ngasat page bahag motorization channel ngasat page bahag ki yu bat ngala subscribe du sar good night hoi tau good night phiru sanang thia suk ma try bro phila ya de bam phila de you tie good night phiru sanang thia suk ngate ngan sathia kham hadin ngamar step ngakidam step temen sngi ru ngakia hi res mesingi namar belengi ngi chani ngi khidam step ngaki sawaje san baje kemud Sowan pa ka alam bang ibu kumut ngi ngaladap ke te phiru kumjo saya tiasuk ki bala thai sam tia saya tiasuk ki badang iu te ki kena pule ki nang rekod kumta terterma hawede berkatu ka bang batai kutu ngatrai pide ben ladadon nang ni ladadon pi page kene ka live jonga ladadon gibriu ki ba le YouTube te persang ban penmi be ki content la jong be magadi kam ka badan kam ba ka YouTube kam ju khang re la da phile kono tang la da fisim copyright jong ki we te kanwan be copyright kam tu marbon ba kini channel ki ba le YouTube tu ki sa le utama bisim betang ya ka jong giwe kum tu kan sa upload biang kata te kam long de hoi la ban upload tang ba video ban jet pat video ban wa kino ki channel ki ba mukila don mang tu ong ba copyright free gitu pila ban use
kamtam kum ki kini ki background music ai kum tu teka background music ru phila bang yo na po kani ka YouTube kadan ka da pilih na ka link jong ki kadan kini ka YouTube kala ai ki music te penan kam le tu nan kam ban yu bat la pilih ka video te le ban pandrit ka volume jong ka ka background music jing sale dan kam re banai background music ki brio kim ju ngap ya tu kim kamen fokus dan ki brio kitir mi content samar ngayaro yakini ki bahasa penmi ki content lada de ki komedi lada de ki drama lada ki short story gitu ki ai music katu sulong tang ban penlong banra ya ka nature jong katu ka story kendiat long tapi mungkin kam lagi beri ki bapai lagi page ya ka jing ka action jong ki kamtam ya ka ke bakile pendak marwain hai viru teki pen i baik ya ke ba kile kipe be story is in isim ngin saya kontak so pi mo ngin saya kontak so pi te yele ban yu sapen mi ki jingruai lada nga ngayo lat le se kan kham simpor mar nga wangan seni tip tang wangan wan city ru ngam ju kham yo ra kadang-kadang satu ngan saya kontak buat pi bat sapen mi ki jingruai nomor pila ban le mta lagi option lagi bun ba pila ban long yu la namar menta ki kwa ye ka quality be kino la gede la dai kinong ruai gede kinong ak film bat pen pau ye ka sap la jong hi kemut gede ka we gede ka quality tela ka quality jong pi ka biang te atrai kin bun ba ki bakhot khamta menta ha po ri kasi jong ni kila penmi kala karukom penmi ki video ya ki film ai tu kala long la biang ba ka quality na do dong sedong ki jing ruai ro gila bon bagi kena sedang kentai ki badan sap te persang te la om dai tang kata ro hi lada videi ki brio ki badan sap ban ruai ki jing ruai niam tu gila ban penni te kenyo sibon ki nong support hai sinanong bet hai da ha je piru kuble sibon berfilawan te tolong baik kumta kumbang batai ki go pi don kasap pi de ben ibet nong resuk thank you for your information la ini telah ada log ngai la reply yang thank you for your information te la hab information ni ya fi hab ya tu kan te sai jai ki kon nang kloi sa phak rekod ba sampai phak ya kloi tanggawe ngamut benong ba nai pensum yu khulung dalam mit nomor ba kam daira ka por nomor ta ba kriat beslab kasun meneng kambiang ba sa pensum na syai yu LJ Assembly dan saya sermenta ba LJ Assembly nga mentang adan sini sya bopal na bopal mo adan sya bopal di Assembly fide nga suka ban keli viru fide nai di kalong kumta perlok mah sagawai kabanga ukupa oi dalam long kupa vi hab sim jingkit kli fi kupa da don makna sejengai ru de utip baik long kumno makna hab ong e kimi idang phone menta kimi jonga ngani tu pertama le se kimi jongai la bandam ru milei yongan pensum yu phone kata tengah ong i momat nai pensum na nomor ba la kata bejit jan khamtam jan mit sakawai ru ba
kadai ka porslap ka beneng kam long te long nai pensum oleh se kan yo dalam beng jing pen saat pat kambare ngatrai la song thu hi la keren itu keren yu khun janga ba bang tin ba bang nia ha ang pa sum wang em ang pa sum na mar ba ime te mut pensum yang ang pa sum bang ho sum de tha em klui te ne le re ngala batai te no fi te ba alje phi ong don sa mo kurwan oh sa mo kurwan mo best sa mo kurwan te sa mo kurwan nga so tenan nomor sa mo kurwan te 4 upoi re nomor ngam ju nadu dang red hi ngala sa bet sini sa la sa takar nga im ni sini re tidak ngapoi ru watang sora ro nang poi tang sisil ti sama kawat gibun ki jaka bang 4 poi tang bahadin tarai sa poi saya kulai pi LJ Simli wan yang mau langwir wan yang ini ru ngatrai de na malongwir ka de satu sithan makarwat yu satu hi wan yang de nomor malangwir hoj ngano nomor ba ga balong ngampat poi phi tu ki jaka ngasutip tang naki eke banga si yo sngau idan sa malangwir ma ga dai hoj thank you Firu ba aljisimli thank you Firu oh gadai ma kumut ngala suantat bet ba gadai wanyang fi ong gadai hoj to gadai nomor ngala suantat bet nomor 1 hi malangwir ta don sama kerwat ne sa don ko mosen ram ru kadon situ mosen ram kerwat don para jong ba para bayi masih para tu songkha situ berki don ru ki prakha jong aru ibadan situ em karsentiu tiong le live kumne ban le kumno mosar ngam da sai bhavi ke jingkli jong phi em karsentiu tiong le live kumne ban le kumno mosar ngam suthu te ngam kam clear phi mut ban kali ban le kumno phimnang ban nga mut ban ong ba phi don kam ban le ne phi kali ka kumno ban le ne yo kadan da kawi kali ban le kumno ngam nang re ban ajubab te sa pensai bhavi kendian Prangkil Singkli piong hana ka best ba kasurkren jonga fi sino vegan best ngam tip re yeldi ngakren vi kumni takma ka bemi kasur ka bala bu ka bala ayu nong thau hi nadu imei yu kasur jonga ka best vida sangap hangate tama yo le se mo happy yo ka best te khulei sigon ngam danang re ban bangsur kumigiwe mo kibas tangsur ini ba KS lingdo hana fidei shau brio bahasar filong ru bajai bat basnuret ti ka background jonga hi ka dei kata hi nga dei brio ba ngele hi ban long brio ba phama ban long brio ba sniu te bro hi bam kwa hi te ke bro hi ngas ngurit ngas ngau long ta hi tang ba kadon hi ka por ba kat kum ki kam mo da dei ka por ba idon ki benta ki ba nga hapen pau jing dom ru ki don hi tang ba kata te nga try bun kim ju kham yo ire kata alim sar khajana sar kumno phi phoi la dab ne kum sar kumno phoi la dab ne kum ba el kharjana phi mut ban ong ye iling sar khajana phi mut bat kli ga ei ma phi ong phoi la dab ne kum no te ya ga ei ma la dab phi mut ban ong la dab bam ne kumno te ngam nang re ban banai ga ansar tung phi pli ga specific te lawan jubab fi
kabam te ngani tu lupa ngampat debra nambar ngasai bam kumtu hadin tu mar kapor bam jongi kalong bet khandai saneng hi nabam koloi ro ngam jumlin kata de goi oh kedai mah pi ong ya kabam em ngampat debra te ngasabam hi kadang sur wan jing tray te kadang sudah sum kadang sudah sum mulu malam dere ba sum nomor seniru kala kreat ka sun neng kamlong re ban sum than demit nomor lada sum than ka rung ka jing kreat nomor seni kadang sukla na ka climate nomor sedakhar tama hakini gi benai dang hakini kita yeu kadang kala ka climate na ka jing sit ke balap palan se ka jing kreat tingi habat jas ka climate nomor kadang gila da sum than e kumtu chule yu than tang dala kumtu menit thia menit te po kamera ngi on saka fan ai kumtu te ka kta pi ki jing ko jing khia tingi hable kumta saya dari Rang, good evening sir, good evening Firu, saya dari try bon preng jong pi pila ya debam pila debu pi 13 eu mene satu mentale la dai kapor ladang perkhat kum ki jakala jong tu mo kia thung jor saka jaka bangan kasnong jonga ba ngasong kumod akini ki por mut ki briu kia thung ki jor kia die jor menta kimi lop ki jor satu ki briu kia thung ki jor kia yu tu jor ka jor ye kum tu ki penmi menta kia die kia sat ka jor ka ting mujar di ba dan sesong kumod ni i baje ki nong rap bapli kia lum gitu kia put kajor e kumtu kia thung sakiwe pa ki balong ki jor ki banyo ki por nang ni ki ni menai ban wan sakma Dengster khajana ngathrai kedang slam ba ban wan snong mo kadang slam ngan sa dalawan sesnong te ngan saya tu ngan sa yu ngan sa le live biang ladal ngaladon sesnong yang ahi ngatrai nga yu nama kadang slam baban posisi nong la ngatrai kan laban ki brai telang e gitu di kembang ong mene ba hagani ka ayom ko mamenta ginong rep ki komen ba kamtam gitu di batung johor ki ba yu mo ki asa jor untuk gele dia ka piang bakador le te ani long ki ngaset keli we phia long kumno ki ba sinong mo le ya yu ba seman parian pikli hai ka state mo kade yang ni po madhya pradesh tapi kenal ka sonom raja sonom dai kade hang ni naka jaka bangatri banga sa tuka jaka ka ba sinong jong bu raja ba kasanam kam jangai ra po state Madhya Pradesh ade ngadana po Bhopal pinang ni sa te nang iya ka jangai kam jangai ra tang santhon republik kita re itu poi ngadon sini tang kendiap sengi hi ngahap mi no nang ni namar ngala hap bisa transfer sa koi baka jaka imat ngan po Hyderabad di next ngan dan hapo Hyderabad ladang ayo por ban le live ngan sa le live daga bangan teni ngan likai segitu ke jaka jong ka Hyderabad nomor mensuar ngana trei ha po Hyderabad ka por ka ba ngadang training kisnem ajar ngala tri asin ngala dan po Hyderabad te yai log dengar mulai alam por bangasud dang sudap ban pendat ka jinget ho bad i ngala alam ningkong i sa Hyderabad kalau ngejaka ka ba best ba climate ro ka biang ni nangi kanya ka por ka mentah tinggal
akapor ba ngilej Hyderabad ngis lej begitu jaka ki ba itunan pilar gaming hai firu hilong kumno ngakan men ba fi biang bahabat kumjuru ki pilar gaming mo ngatrai fi nang baban le kai game gitu te ngatrai ngansa pej ka jong firu maranga sautanat baban pej ki game nga piong ba LJ simle pipat kum ue sar hakakam ba pitrai hakakam ka ba ngatrai mga menta namar ngi sani ngan subatai pi ndiat mo nga ngalong kum u nong kum no haka namar ngi sani hakakam ka jongi ngila phia laga jong ki department te laga jong ki department te tumba ong ki department na ki section kum tama tenga danga keren no tin ka ba pensong thu sai kum kadai kum u section in charge assistant namar ni don way don hu ba kham he nga khndiat tang ba u deputy te ya mentahi kum ngahul mangai ka section kum section in charge tenga hapej mangai ya ka jeng jong ki ya ka kam berkhoj nga hablong responsibility ba ki kam berkhoj te kadai katai dangadon daladon du dalawan du balong kham senior yang apa nga lakham relax kendiat lakham yo iban yale live kumne ban ya yuru lakham kawe kalong ka jingkit kli ka responsibility nomor kadan fi kam tin lawan bakham he te lakham lasim mo u te nga lakham lai do lakham yar mesin kendiat lakham yo lakham long jai ban yu ba pilar yes ngan sampai je phima aka game ngan sampai ngala yuk ni ngan sayu cara link do ba jera link do piong kumno piong ayam number item number mo piong item number se ngadei tang mejar ngadei pok polis ba jeraling do banai number te ngam la mo te ling ba kami ka yu jong ganing ngam ju ai number yu second do loda banong ai number te ngam la banai number kasinong janga player kadai na mairang te tahi ngana la yathu na do mne ba one prize im la mne ba ngadon senisha Madhya Pradesh Maharashtra state Madhya Pradesh hoj gunna je firu ba player gaming gunna je firu i ba wiling ila komen ila ong ba ki ba ban kersan markaliang sa komen mo blog te ngapat ki perlok mo kin sampai lang ya kan ga channel jong iba wiling ru ya kersan para kasi kumbaong mo ngide bene kersan markaliang te pelang ya ga channel jong iru mari sa penmi ki balong dan kamba balong important ba nam taga jongi ki pajba jongi ki khasi kidan ki content jong iru ki ba sengotenar ki ba best ba de set penmi be ki badan jung modi ba paler hi de mathain mo mathain te yathu no osnom jong fi de ai thank you ba willing blog sabu ya ka email kata ka bakliar ma ban ya share phone number te ka natrai ka kam yui kata in saya share phone number ngan saya kontak kum to ma namar fitir bah ka ni ka patai mamta ngimla ban share phone number apo
kini ki comment sa ikon to giba kwa ban kidan kano ingin hap tang ban ya share be ning baga email mo te nomor ingin habu ika security hakmat ya ka privacy hakmat ning sa iyo ndai te long pun teng mental ada ngi share keluar kan wara jeng e te kata long naka liang jonga nomor i bakalong kumta ngatarai khi kung kipat ba la ki yu mag bedang persang kum to long pindai ban yu long kan long bi individual to individual te pi lada share pat ba kamot kan long kan kata hi hakano ga benta nomor set bun pi ki ni ki bisa le fraud ki brio ki bisa yu te ka bahaba na share than ni ki la pi kwa ban yu kamot lingwa ka email face to face nya keren kum to te kan khamba ningkong pidi ben bu ka security la jong akmat om dei ba pin chuya like than pin ya bu than ni ki phone number ki yu untuk kam ju bahare te kata kalau ngasu advice fi let's say la ya tip ne pin pa ya tip ri kata ngasu advice ta wat am sngo ye la da let's say kala long om dei bang khang mo ki la ban ki bale kata rom kam dei re ka mga khang mga ni nga su advice tang yung tagajing ba kilaban bu ka privacy ba ka security ningkom sa bun ki channel ki ba sa blog sa hack sa yun naman ki share tan ki information berfait kin ailo dik information kum ta mot kin ailo teng le ha ki snam ki mensual ki ne ki don ki perlog ki ba phale namara abagile ya ka YouTube channel teng kimla ban monetize untuk taki share lot eki berkat pan ya email roki ailot te pan ya password roki ailot kat pan lot eki no information baro yo lot te hadin pat nda phale kata ka monetization pat kamlong don way ngam da kwa ban itu teng de ban senang jangai te la phale mo ngam jer kerteng kita kiba penle ro kidai ki youtubers na po rikasi jentia jongi ki bala pau hamta ti penle adin penle maki ki ong bagalong kumta long kumta te hadin pat abang adon po snong te wani kendo yang dala wani kendo yang ong penle kumta tengah pek ka jingle jong ki te kala long lak lumar ba tengok katung ka jing patha jong ka youtube ki ong hana ap swa ka to nisni te imat ba kadang day ke por ke orang kelajan ni kumtu tengah penlek no masun penlek manga kam apres ci benai kalau ada pelong monetization ki te tau ka YouTube nomor ki bala YouTube ki song tu kata ma wan song to pin dengan pen apply nang tu hing pendap hang tu hi te tang adin ka tu la phone yang awang kala long tengong kala bah kan nang ki la ai ki bri ki ba yu ki bala long YouTube ki YouTubers ki bala long pau ba tang ko kile nomor bele long ndere ban sania than senia yu briu bahajan bala abanera phila abanya kendo man kasngi balong perlok pensu senia pensu supan be pan se ka nomor jong phi pan su adhar card jong phi pan lutna dong sedong te hadin pat pensa shek pat bele saja kong gini ki egi baca fraud mo kisah fraud ki sa penguap sa yu untuk satu na bang untuk long kita gija ke profile nama limba kajing share than jong yakini ki privacy ki bangim dei banai te lawan sa ngadang bang jam ta papa manu ni telah dei kon jangai manu ula ong ye mai pentaj ni ngarang bang jam ta tos nang bam sabam sibun ngan sakol sibet dala iu dala da bam jangan sakeli pat bam kan no pat tang subang tang kendiat pat te ngana misar leban bam sibun kelung ya piru thei nongri da aja sibun kelung te katkung kepor pajba ngathrai nga habang le live kundi nga try video jing matoy hi
hoi to barakhoi to nang ya bam to nang suk ke ba I log jonga ila tegagang ni dang ya bam to dia bam pat na ya pechu re yang to dia bam no aja pat ka ya pet te la su linga si bet cakaban bam ya kado ya bam makai siing badang de jarua rat ya foi sem jirat ya foi badang di jarua sem jirat ya foi ani zaji hano na nga enrei reh chnong te CIG ha ko ka sngai ke khublei sar gi ne khublei phi bro khaj number ngaru karne hi ngan sale live biang bat ya kan do lang bat biang bat phi ki perlok te kapor jonga ngala de ban bam te radang-radang yo por ngan sale biang live ngan saya kendo biang kumni kublai ka jing ya ka ba phi ya comments ya you jemut bala next lada fidan kono ka problem mal kono ka jing nga kwa ban matai fi le se nga chu ai guide kendian dengan le live session ada kidan gibrio ki pakwa ban nomor ngi khasi ngidang duna ka ladangi oh ngade sania oh sania to da bamba bat da krekot bat da khidam step la sai swa banwan ka kali fla de ben poi ha kali ndere ban phone mama da fi page da pio I papa de ben le kamta ngala phone bane tang ba email ong khidam krekot nga khampo ada ban stop fi krekot ba ndere krekot ba tan klam ran ben krekot dominan to dia perlok next time kemud kawe ka option yang laphi dan kam cibo ki bakwa ban join ya ka kam spy ade kata hi kumno phanle kumno ba phan yu ngan sabatai kat kum jingla jonga ke dalin phidang wan samta la jan kut hai to la jan kut la de ka por bangan stop no ai kan live te next ni second do biang ya pi baro te ko sakali mo ki ba pi nomor bun ki ba tip dengan su batai dengan su yele ban persang kumno ban batai ki ba pi yun dong sedong no kan le bat ki jing toy na kan ni nang ma pi ru pnya yo man sim pnya yo jing mut dia te khublei sibun ni fi baro te mentangan penkut noi kan ni te khublei sibun ki badang live jing siang 4 kwa re ban penkut tang baga por pat ngala fix page kat ni mo te khublei sibun fi baro ngin saya kendo biang pat aku por khublei sibun hoj ba holding block khublei firu kublai pi baro ki ba page ya ni ka live jonga ki badan bat nga kan ka live ya pi ruku blai baro ngin second do biang ha ka waipan wat am sungai nga hapan penkut no te kublai sibun